shibit mynmit hakapor shaphang onya pen ibor ka Canada bat ka Morocco hakarau 16. Te paralog mentah ka video aling ini page ya ka history lyngkot jong ka Canada bat ka Morocco. Te mentah aling ini page wa ya ka history jong kari Morocco. Ka Morocco kalayo banyale kaningkong haka FIFA World Cup kadeh ka FIFA World Cup jong usnem siejar kendai spa new pau. Pananduk kene kapor ka Morocco kala-kalalong kum kowe kari ka baklan borbaha hadau ba Afrika. Pada usnem siejar kendai spa prapunriu kala tahu histori dakaba ka kalalong kala-kalalong tang maka kari ka banyak ko nam job ningkong haka group stage napdeng kiri barok kibadai hadau ba Afrika. Pada ka World Cup jong usnem arajar arpuar ka Morocco kala tahu histori biang dakaba ka kalalong tang maka katakari hadau ba Afrika panpoi hadu ka semi final jong ka FIFA World Cup. Henry ka Canada pat kalong da kumbwe dakaba kala banjo ile kaningkong haka FIFA World Cup kadai house name siejar kendai spa prapunriu. Henry hakani ka FIFA World Cup jong usnem siejar kendai spa prapunriu ka Canada kala shalim habor lightly kijing lekai jong ka group stage dakaba kamshim lala watang bantep tang sigulro. Henry hatin live rusnem pakala up panyorung biang si ka FIFA World Cup kala yorung biang haka FIFA World Cup jong usnem arajar arpuar. Badai hakani ka FIFA World Cup jong usnem arajar arpuar ken paka Canada kala la banyo tap ya ka gol beringkong jong ka haka FIFA World Cup lengba udewis urangi lekai uba pau ba jong ka klub Bayern Munich. Henry hakani ka FIFA World Cup menta usnem kum kata ka host nation ka Canada kala tahu histori dakaba kala laban poi hadu ka knockout stage jong ka FIFA World Cup kata dakaba kala laban poi hadu ka round 16. Tementa aleng ini page no ya ka jinga kendu jong kine ki artli ki tim haka history jong ki kine ki artli ki tim haka history jong ki ila kendu kumba arsen ai kata ka jinga kendu ben kong jong ki kadai haka friendly match jong usnam arajar kanreu para kane ka jinga lekai ka Morocco kala penlim ya ke Canada da sau gol la not perka jinga kendu ba arjong ki kadai haka group stage jong ka FIFA World Cup jong usnam arajar arpuar dakaba ka Morocco kala penlim ya ke Canada da argol la way barladangi page yakini ki history jong kini ki artli ki tim ka Morocco kala banyokur artli ki nam job kadba ka Canada pat kamshem parala pan penlim ya ka Morocco. Baladangi pai ya ka jingi lekai la Simon step ka Canada kum kata ka host nation perka jingdon jongka ya kirangi lekai ki bapau ba kum udewis u Jonathan David per kiwei ngila ban ong ba ka Canada kadon kata ka jingkerman bakala ban yokur ya ka nam job persya ya ka Morocco. Henry ka Morocco pat kum kata ka tim ka baklan borba ka badon kirangi lekai ki bapau ba kum hakimi per kiwei kalong ka bae ba ya ka Canada pan penlim ya ka Morocco. Par ka Morocco hakani ka FIFA World Cup menta usnem kala pan penlim ya ki tim ki baklan bor kum ka Netherland par ka laru pan ya khaj par ka Brazil kum ka wei ka tim ka baklan bor ba ngila ban ong ba ka Morocco kalong kata ka favorite pan yo khor ya ka nam job hakani ka jingyel kai shibit mynmit. Te paralog kat kum ka jingpe jong pi napdeng kini ki artli ki tim kata ka Morocco par ka Canada mano try banyo khur ya ka nam job banyo rung sya ka quarter final. Desa drop prediction jong pi hapo ka comment section. Te paralog menta ka sengitang kini ki video ki bakendiat kublai shibon.